ka jingïapoi ryntih ki longkmie na kylleng kylleng ki jaka bad ki shnong kiba don hapoh ka thaiñ Ri War Mihngi, shongkun bad ïaid beit ïaid ryntih ka jingrakhe post Mother's Day lane ka sngi burom ïa ki longkmie ne ka sngi ka 19 tarik Jymmang ha Ïing Dorbar Hall, Nongkit, Pynursla, ha kaba la pynïaid bad pynbit pynbiang ïa kane ka program da ka NPWF, National People Women Front, Pynursla Block. Ha katei ka sngi la poi bad don ryngkat naduh i kongsan Kong Rona Khymdeit, MDC ka Nongpoh Constituency, kumjuh i Kong Obi Tariang iba long i symbud kongsan ha katei ka program. I samla Damilari Ryntathiang, State President ka NPWF, i Bah Emlyn Khongstia, iba dei u President jong ka NPP Pynursla Block, ki nongshah khot sngewbha kiba dei na kiwei kiwei ki jaka, ki longkpa kiba dei ki nongïalam jong ka NPYF Pynursla Block bad ki longkmie baroh kiba don bad kiba la shah khot sngewbha sha katei ka program. Hashwa jong katei ka program khlem da klet ban phai khmat sha U Blei ïa kiei kiei baroh, i Kong Banrihon Mawkon, i President jong ka NPWF Pynursla Block bad iba dei ruh i Chairperson jong katei ka program, i la aiti sha i Kong Meristila Mawpat ban ai ka jingduwai sdang ban long ka jingplie bad ba ka program kan long kaba ïaid beit ïaid ryntih da ka jingïalam ka jong u. Ha kane ka sngi la ïoh ban pynkup burom ïa ki sha ki nongshah khot sngewbha kiba la wan ban sakhi bad pynshngaiñ lem ïa kane ka program, kumjuh sha ki longkmie kiba don ha la ki jong ki jong ki sap ba kyrpang bad ka jingtrei ba shitrhem jong ki kaba la ai jingmyntoi ba bun shah ha ka imlang sahlang jong ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Kum ban shu kdew hangne la ïoh ban sam sha ki longkmie kiba dei ki nonghikai, kiba la shong thait noh, ki ASHA, ki nongpynkha khun, kiba ai jingshakri ha ka koit ka khiah, bad sha kiwei kiwei ki longkmie kiba la ai ka jingshakri kaba seisoh bad kaba myntoi ha ka imlang sahlang. La ïoh ruh ban pynbyrngiah bad pyniphuh iphieng shuh shuh ïa kane ka program da ka sur na ka kynhun i Bah Shibor Mawkon bad kumjuh na ki khynnah skul ka Divine Spark English School Nongtyngur. Ha kane ka sngi ka sur kaba mih na baroh ki nongkren ka long ba ki da ai mynsiem shisha ïa ki longkmie kiba la kit la bah ïa ka lyngkor kaba khia, kaba jynjar, kaba sohsat naduh ba pun haduh ba kha, tang ban ïoh pynbit pynbiang ka ïing ka sem bad ha ki liang baroh. Bad ka kmie ka long kata ka nongkdup nongsop nongspaiñ ïa la ki khun bad ïa la ka ïing hi ka sem hi baroh kawei. Nuksa kam pat thiah lada ki khun ki kti, u kurim ki la ïoh thiah suk ne em. Kam pat thiah lada u khun lane ka khun ki la poi ïing suk ne em haba ki don sha jngai. Ha kane ka sngi shibun kiei kiei kiba la ïoh ban kren, la ïoh ban pynpaw da ki nongkren bapher shaphang ka lyngkor kmie ba haduh katno ka long kaba eh bad kaba shitom. La ïoh ruh ka jingai burom sha ki executive members jong ka NPWF kaba la leh shitom ban pynbit pynbiang ïa katei ka program kaba jop ha ka kyrteng u MLA ba don burom jong ngi, kata i Bah Prestone Tynsong, i kurim jong bad ki khun. Kat kiba lah ban don hapoh kane ka hall, ngi pan map ïa phi namar ki daw kiba lah biang, namar ka lynti kaba jngai. Ngim lah ban pynlong ïa ka jingïalang lane ka program ka jong ngi ha ka por kaba buh ha por kaba shiteng, namar ba ngi hap ap ïa i chief guest, namar i wan naduh Nongpoh, hap ïaid lyngba ïa ka Jowai, kumba phi la tip. Te ngim lah ban poi ha ka por kaba biang. Te nga pan map ïa phi iwei pa iwei ba phin ym sngew ei ei ïa kane ka jingslem ka jong ngi. Nga ai khublei ïa phi namar ba phi la ïaishah ban ïa ap haduh kane ka por kaba ngi ïoh sdang noh ïa kane ka program. Ngin sdang da ka jingduwai. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Blei U Kpa uba ha bneng, ngi ïaroh ïasngewnguh ïa me namar ba me ïeit eh ïa ngi, me la ri, me la sumar ïa ngi. Kat haduh ba ngi la wan ban ïalum ban ïalang kum ki longkmie ha kane ka jaka. Dei ka jingïeit jong me ko Trai Kynrad na ka bynta jong ngi. Me la ri, me la sumar ïa kito kiba la wan na jngai ban ïadon lang bynta ha kane ka jingïakynduh jong ngi kum ki longkmie. Blei Trai Kynrad, ki jingaiei ki jingkyrkhu jong me. Ïa i working president, i kong Violin. Violin Lyngdoh Nonglait. Nangta i General Secretary jong ka NPWF State, i kong Amy Kahit. Ki longkmie ka thaiñ Khasi. Ka kynhun ba shibor mawkon. Ka long shisha katba nga nang shong hangtei, nga sngap ïa ka jingrwai ba pyrkhat. Nga tharai katu ka jingrwai la wanrah shisha ïa ka jingmut jong kane ka program ha kane ka sngi. Nyngkong eh, nga sngewdei ba ngan ainguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la pynpoi suk ïa ngi sha kane ka jaka. Ïa baroh kiba la wan na Shillong, i chief guest jong ngi ruh naduh na Nongpoh. Te nga sngew ba lei ban ai khublei ïa iwei pa iwei khlem da shim shuh lane khlem da mention shuh ïa ki kyrteng jong ki namar kan sa bam ïa ka por. Ngam kwah ban bam ïa ka por ka jong phi namar ba ka program ruh i la sdang la slem. Te kane ka sngi hi ka dei ka sngi kaba kyrpang ïa phi ki longkmie ha kane ka shnong Pynursla. Balei nga ong ïa kata? Ka program hi hangne la thoh ka Post Mother's Day Celebration. Ka jingrakhe kyrpang ïa phi ki longkmie. Ngi ju rakhe ïa kane man u snem ha une u bnai May. Balei me rakhe ïa kane? Ym dei ba ngi kynmaw ïa ngi, ïa phi ki kmie tang ha shisien shisnem, hynrei ka jingkynmaw ïa phi ki kmie ka long man ka sngi. Balei ngi kynmaw ïa kane ka sngi? Kane ka sngi ka long kaba kyrpang namar ngi sngew ïeit ïa ki, ngi burom ïa ki. Ka jingïeit jong ki ïa ngi, ka jingleh bha jong ki kmie ïa ngi, ka jingïalam lynti jong ki ïa ngi. Ba nga sngewdei ba ngan ong ba ma phi hi ki longkmie baroh kiba ïadon ha kane ka sngi, phi dei shisha kita ki sharap na ka bynta ka lawei ki khun ki kti jong phi, na ka bynta ka lawei ka imlang ka sahlang, na ka bynta ka lawei jong ka synshar ka khadar. Haba ki longkmie hi ha ïing ki khlaiñ, haba ki longkmie hi ha shnong ha thaw ki ïatylli, haba ki longkmie hi ha ki jaka trei, ha ki jaka ktah, ngim shym la thew, lada phi don ha kano kano ka kam, lada ngi hi ki longkmie ngi ïatylli, lada ngi hi ki longkmie ngi khlaiñ, ki khun ki kti jong ngi ruh ki ïaid ha ka lynti kaba dei. Ka imlang ka sahlang ruh ka shngaiñ, ka shnong ka thaw ruh ka shong ha ka jingshngaiñ. Katno nga sngewkmen haba nga sngap bad haba nga kylli ba kaei ka jingmut jong kane ka program kaba i NPWF Pynursla Block ki leh. Te katba nga ïohsngew ki ong ba ngi kwah ba ngin pynkup burom ïa kita ki longkmie, ki nonghikai kiba la shongthait, ïa kita ki nurse, lane kita kiba shakri ïa ngi ki paidbah. Kumta ter ter ban pynkup burom ïa ki, ban kynmaw ïa ki, namar ba kine hi ki dei ki paia jong ka shnong ka thaw ka jong ngi. Nga sngewthuh ba khlem ki nonghikai, khlem kine kiwei kiwei de ki nongtrei ha ka imlang ka sahlang ha ka shnong ka thaw, ngim nym poi shano shano. Ki longkmie shisha nga sngewdei ba ngan ong namar ba nga ruh wat la dang samla hynrei nga sngewthuh ka lyngkor kaba ki kmie ki kit ha ïing ha sem. Kumno ban pynbit ban pynbiang ïa ki khun, bad kumta ter ter kan sa ïaid shabar ka ïing, ha shnong ha thaw, ha ki kam ki jam, bad kumta ter ter. Hooid, da kaba burom ïa ki longkpa hangne, i Babu Emlyn, iba dei i NPP Block President hapoh Pynursla, da kaba burom ïa kiwei kiwei de ki samla hangne, ki shynrang. Ma ki ruh ki don hi la ka jong ka bynta. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong hangne, da kaba ai nuksa ba i ha ïing la jong. Hooid, ngi ngeit ba ki kpa ki dei kita ki khlieh duh jong ka ïing. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ba lada ki kmie pat kim don, ka ïing ka kulmar. Ka kmie hi ka dei kaba pynbeit na dong sha dong, kaba pynbiang hi na dong sha dong ha ïing, wat ïa ki kpa ïa ki khun, shuwa ba kin mih ban leit sha ki kam ki jam. Te kaei kaba nga sngewdei ban ong ha kane ka sngi, ba nga ishngaiñ ban ïohi ïa ki longkmie jong ngi ha kane ka thaiñ Pynursla ba ki ïa mih katne. Nga tip ba ym dei baroh hi ki ïa poi lut sha kane, namar ka dei ka sngi pohyar, ki don kiba hap beh ïa ki kam ki jam, hynrei nga sngewkmen ban ïohi ba kine ki nongïalam jong ngi na ka NPWF Pynursla Block ki lah ban lum shi katne ïa ki longkmie bad ban kynmaw burom ïa ki. Kaba nga sngewdei ba ngan ai khublei kyrpang ka long ïa ki nongpynïaid jong kane ka program, ka program kaba i shongkun. Bad nga ngeit skhem ruh ba nangne shakhmat kin dang lah ban ïatrei shitom na ka bynta ka imlang ka sahlang, na ka bynta ka shnong ka thaw. People within this world. Kaba la pynlong ban la khlem rynïeng khlem rynïeng. Na phi dei party, na phi dei party. Ban ïohi ïa kata ka jingshisha. Kum president nga sngewkmen shibun. Ba phi kren ruh kum ki rangbah. Ba kano kano ka kam kaba ngi wan kmen shimti. Kano kaba ïa. Ki ba mlien ba synshar ba ïa. Ba mlien ba ïa. Lam, wai ïa ki, hynmen kpa ki. Uba ka long ruh ha ki longkmie ka ma ha. Ka la ki kñia ïa ka jinglong longkmie ki la sha. Te ka jingshisha nga long te yun ne ba te program ka la suk de. La ko nga ba no la ba. Ba ngam tip ïa ka jingshisha. Nga ïa ka jingshisha ka ba nyngkong. Ba nga kumta ba sa hangne short kren ba. Ba la ba kren jong ba kren. Ka la biang ba ka kum ka jingtip jong nga ka kum ka jingtip. Nga shu thoh ïa ki khyndiat. Ba ong ba kane ka sngi ka long sha ka sngi kaba kyrpang jong ki longkmie baroh kawei ka pyrthei. Ym dei ba hangne ka baroh kawei ka pyrthei. Bad ïa kane ka sngi, ba mynta ka sngi, ka sngi ba ar ka Mei. Officially la pynbna ha ka 1994 da u President jong ka Ri Amerika. La pynbna, bad naduh kata ka por haduh mynta la pynbna. U long u nuksa President ba u kit kit kata kata. Ban ïohi ba ki longkmie ki long sha mynta. Ka ïing ka im namar ba ka kmie ka shisha. Kaba donkam ha kane ka por nga shu ong ba kane ka ïing i long kum ki post ba teh don saina. Pynki wei la ki ruh. Twa shlok ne ki ïing sem. Kham twa. Kham twa. Ki long kum ki post kiba u saina don ka connection. Nang wei, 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 wei. Ba kumta ki poi ha kane. Kine ki wan na Shillong kine ki. Da step na. Ki wan na Nongpoh, ki wan na Sohra. Nga pyrkhat ka jingkitkhlieh jong ki longkmie kaba la palat ki. Ngi ma nga sngewthuh ba ha. Ba ha ba jia. Mynta nga sngew ba kane ka ïoh ba ka kane ka long sha kaba kordor. Ba nga sngewthuh kane ka jingpyrkhat ha ki longkmie ba don hapoh ka Pynsa Block. Ba lah mo tei ba ïa. Wat peit ka video ba don ha ka party. Pyrshang ban rung ïa ka bor ban peit lang ïa ka longkmie ba ki hur ki jong ki ba don ha ka jingduk ka jingduk ka jingkna. Ba ïa sien ba da ba ong ta ba la ta. Ngin ïoh ka jingduk ong ta shu ka nang ta ngi ba bre. Na ka liang jong nga ruh tang kita kynte. Dei nga hok ai khublei ïa phi baroh kiba la wan shisha. I menkmie ba dei u lai por. Ngam pyrkhat ki lai por. Hangne ka sngi ka mynta hangne ki jingkitkhlieh ki. Kaba ma nga ba don hangne nga da sngewbun shisha. Ong uwei u Ram jong ka Ri France. U Napoleon u ong ba ka kti kaba pynoi. Dei ka kti kaba shisha. Mano pynoi? Dei ki longkmie ki pynoi. Ïa ki khun ki kti. Kumta khun ba mih nangta ki long shisha, long shisha. Ïa ki. Tang kine ki ktien kumta. Ai khublei ruh na kumta ba u shi kone. U nongïalam jong ngi, u ba kat u nongïalam. Leh u jla. U briew u la kit shisha na kumta. Kane ka thaiñ jong ngi ka kumjuh ka state. La kren beiñ, la kren beiñ. Leh kan ki. Leh sem ba ka ïa ka jingïaishah ka jingkitkhlieh ka jong ngi. U Blei u la ka. Shisha ka jingïaishah ki. To ïa leh suk ma phi baroh u bor na shabar khamtam. Ha kane ka lynti ki jong ngi shane, ha kane ka jingshna, ka jingpynbit, ka jingpynbiang. Ïa la shitom u Blei shibun eh, ba phi la poi ha kane ka sngi kaba kyrpang jong ki longkmie ha kane ka block. Khublei shibun, khublei shibun. Ïa la ïa ba ïa i Kong Spainsynora Khongphan. Kane nangta i Kong Susana Massar, i retired teacher na ka Pratinidhi RCLP School Nongshken. khot ïa i Kong Mary Ann Ïawram, i retired teacher jong ka Raid Nongshken B. Hadien i Kong Mary Ann, ngan khot i Kong Pankipul Sangem, i retired teacher Raid Nongshken Bole Area State. I Kong Phyllis Dkhar, i retired teacher jong ka Saint Anthony's. Sngi Pynursla. Ha kane ka sngi ASHA, man ki ASHA ki bun ha jylla ka jong ngi, man ki shnong ki don ki shnong ba ar. Na kor lang. I ASHA facilitator jong ka Nongthymmai Sub Center, Nongthymmai. Khublei shibun Kong Amy. Bad mynta ban ngan sa Kong Rosida Kongla, Anganwadi Rangthylliang. Hadien i Kong Riun Kongthaw, i Kong Jingkun Thabah, i ASHA Maplang Shillai. Hadien i Kong Jingkun Thabah, ngan khot ïa i Kong Manika Dudon, i ASHA Wahryngkhat. Khublei shibun eh. Hadien i Kong Rosina Rani, sa i Kong Chortina Khonglam na Mawlieh. Hadien i Kong Belis Mangkuli na Mawlieh. Mynta ba ngi khot i Kong Hadien i Kong Tri Unsong, sa i Kong Dolceres Khonglam na Wahryngkhat. ryngkat. Kong Christina Kharkongor. Ka dei i Kong Almina Kongsli sa i Kong Janai Kongsli na Mawlam. Ka dei i Kong Janai sa i Kong Rosima Kongduk na Mawkyrwat. Kong Rosima Kongduk. Ka dei i Kong Rosima Kongduk sa i Kong Rina Roy Davidson na Mawphlang. Kynhun Kong Malai, pynpoi shibun bad ka bynta kata ka ban sam ïa kiwei pat kiba don bynta ha kane ka sahlang. Accountant, Office of the Commissioner Customs, North Region, Shillong. Ka dei i Kong Testament, Kong Flores Lyngdoh, i retired peon, Post Office, Pynursla. Ka dei i Kong Flores Lyngdoh, Kong Angeline Lyngdoh, retired officer, DNCD, Shillong, Department of Ha kane ka janmiet hangne hapoh Pynursla, kaba dei i longkmie jong ka party jong ngi, ka NP, National Party Women's Front. Nga dap da ka jingsngewkmen kaba kha ban ïadon lang bad phi. Nga ai khublei nyngkong nyngshap ïa i khun iba pynïaid ïa kane ka meeting jong ka sngi burom jong ki longkmie jong ngi. Nga khublei shibun ïa phi khun ba phi la phone, phi la khot ïa nga ban long guest of honour hangne. Bad nga khublei ruh ïa i chief guest jong ngi, Kong Lona Hynrei, iba la ïadon lang bad ngi hangne. Nga ai khublei bad burom ïa i Kong Nongtdu, iba long i Vice President jong ka National Party jong ngi. Bad nga ai khublei ruh bad burom ruh ïa i Babu Emlyn, iba kumba ong ba hun na ka por sha ka por ngi shah ïakynduh bad ngi long ba kyrkieh na ka bynta ka party jong ngi. Bad nga ai khublei ruh ïa i Kong Frida Marbaniang, iba ïadon ryngkat bad ngi na ka por sha ka por, ba nga wan sha kine ki function hangne, ngi shah ïakynduh, ngi shah ïakynduh. Bad khlem da jer kyrteng iwei pa iwei, namar ka por kan sa lut. Te nga ai khublei iwei pa iwei ïa ki party jong ngi, ïa ki working president jong ngi, ïa ki members jong ngi, ngi wan na jan na jngai, na Jowai, na Nongpoh, na Shillong, bad na ki dong kiba pher bapher jong ka state jong ngi. Bad kumjuh nga ai khublei ïa i Linda, i Mi, bad i Mi ba ki la ïadon hangne. Te khlem da pyrshang, nga kumba phi tip nga trei business bad kren namar ba sngew ïa nga. Ba la shukor ka hun ngam lah ban kyntait khlem da wan sha Pynursla namar ba nga i trei ba nga wan synran ïa ki shane, nga i ba ka long kaba jop, kaba bha, kaba long discipline bad kaba khuid, kaba suba, kaba ka shnong kaba ïa ryntih, kaba ïa ïeit ïa ka jong ka shnong ban ïa kit ïa ba ha kano kano ka bynta lada ka shim long lada kin khie ruh. Te kata ka daw haba ki khot ïa nga ban ïa wan shane ngam ju tep. Te kata ka dei ka jingsngewtynnat jong nga. Bad kawei ruh nga sngewkmen ba U Blei u la pynpoi suk poi saiñ ïa nga ha kane ka sngi ba nga don ryngkat bad phi. Bad ba u la ri la sumar ïa nga ban ïa don lang bad phi mynta ka sngi. Te khlem da pynslem nga kwah ban ong ïa phi kane kawei. Mynta ka sngi nga kwah ban pynkhyndiat ïa ka jinglong kyrpang jong ka sngi jong ka longkmie jong ngi. Ka sngi burom jong ka longkmie ka dei ka sngi kaba la buh kyrpang ban ai burom ïa ki kmie jong ngi kiba la ai bun bun ki jingsbun ki jingda jingker halor jong ngi ki khun ki kti. Naduh ka por ba khun bad ba kha ïa ngi, ka kmie ka la sumar, ka la ïada bad ka la lam lynti ïa ngi ha man la ki khep ki khep jong ka jingim jong ngi. Kaba ma ngi hi bunsien ngi khlem kynmaw ïa kita kiei kiei baroh. Te haduh ynda ngi la sahruh, ynda ngi la rangbah. Te ka sngi burom jong ka kmie jong ngi, jong ngi longkmie, ka long shisha kaba kyrpang. Kaba U Blei hi u la thaw kyrpang ïa ngi kum ki longkmie ban peit ïa ka ïing ka sem, ban peit ïa ki khun ki kti, ban peit ïa ka mai ka ji, bad la dang sha dang ha ïing ka sem. Bad ka jingburom jong ki longkmie mynta ka sngi ka long kaei kaei kaba ngim lah ban klet. Kaba ka kmie ka long kaba la sumar ïa ngi, kaba la pynheh pynsan ïa ngi, bad kaba lam lynti ïa ngi ha kino kino ki jingim ka khep jong ka jingim ka jong ngi. Bad ka long ka kmie kaba ïaishah, kaba len ïa lade, ka kmie ka long kaba ïai don ryngkat bad ngi ki khun ha kino kino ki jingkmen, ki jingsngewbha, ki jingsngewsih. Ka kmie ka long kaba kyrpang na ka bynta jong iwei pa iwei. Bad ngi baroh hangne ruh phai bun na ngi ngi la ïoh ïa kata ka jinglong kmie jong ngi. Ngi sngewthuh ïa kata ka jinglong kmie jong ngi. Hooid, kata ka jinglong kmie jong ngi ka long kaba khia, ka lyngkor kaba khia ha kata ka kata. Ngi pun, ngi kha, ngi sumar, ngi pynheh, ngi pynsan. Ngi kamai, ngi kajih ruh ha kajuh ka por ban dap ka ïing ka sem. Hynrei wat la katta ruh ki longkmie ki long kiba ïaishah, kiba len ïa lade, bad kiba ïaineh. Ka jingïeit jong ki ka ïaineh, ka jingïeit jong ki ka ïai don ryngkat bad ngi ki khun. La ha kano kano ka khep kaba bha ne kaba shitom, na ka pang ha ka shitom kumjuh ki lok ka kmie. Kumba ki ong, lada ki la tymmen ki khun, ki kmie jong ngi, ki la long kum ki khyllung. Ngi dei ban ai ka mynsiem, ngi dei ban ai ka jingïeit kum ïa ki khun. Lada ki la tymmen, lada ki la san. Bad nga kyntu hangne ruh ba ngi ki kmie ngi dei ban nang trei shitom khnang ban pynheh pynsan ïa ka ïing ka sem jong ngi. Ym don kaei kaei kaba ym lah ban long lada ngi hi ïa ka ïing shi ïing shi sem, lada ngi hi ngi don ka jingïeit shipa shi khun shi kmie. Bad nga kyntu ruh kumjuh ba ngi kum ki longkmie ngi dei ban ïeit, ngi dei ban bsa, ngi dei ban sumar ïa u kpa. Namar u kpa ruh u dei uwei na ki rishot jong ka ïing ka sem jong ngi. Ngim lah ban len ha kane ka pyrthei ba ruh shi kynlut ba khlem u kpa, khlem ka kmie, iwei pa iwei hangne ngim lah ban don sha kane ka pyrthei. Te kumta ngi dei ban burom, ngi dei ban ïeit, ngi dei ban bsa, ngi dei ban peit ïa ki longkpa, ïa ki longkpa jong ngi. Nga ïeng hangne, nga Nga kwah ban ai khublei kyrpang ruh na ka liang jong i Bah Duh, iba phi iba la kwah ban don ryngkat bad phi ha kane ka sngi. Hynrei ka kam jong i kam shah, i hap ban leit sha Delhi na bynta ban leit wad ïa kata ka skim, kane ka roi ka par, ym tang na bynta ka constituency jong i, hynrei ïa ka state bad ka jylla hi baroh kawei. Te nga ïeng hangne ma i phah da jingai khublei kaba kyrpang ïa phi ki longkmie jong ka constituency jong i, kata ka Pynursla constituency baroh kawei. Te nga ngam don bun ktien namar ba baroh ki la ïa ai khublei lut, ki la ïa batai, ki la ïa kren ïa kata ka sngi burom jong kita ki longkmie, ka long kaba kyrpang. Ngi kum ki kmie ngi ïeit, ngi burom ym tang ïa ki khun, hynrei wat ïa u kpa ka ïing kumba kren i kong Koki mynne. Lada khlem don u kpa, ngi ngim lah ban pynheh pynsan, ban bsa ban btiap, ban ri ban sumar ïa ki khun bad ïa lade kumjuh. Te ha kane ka por nga ïeng, nga ai khublei ka sngi kyrpang ïa phi ki longkmie bad ïa baroh ha kane ka jylla jong ngi baroh kawei. Te ha kane ka por nga isynei ïa kine ki executive member bad ki nongkitkam jong ka NPWF Pynursla constituency kaba la shim khia bad kaba la trei shitom ban pynlong ïa kane ka sngi kaba ithuh iphieng. Lada khlem ma ki, kane ka sngi kan ym long ka sngi kaba phuh kaba phieng haduh katne. Te na ka liang jong nga bad na ka liang ka ïing ka sem jong nga bad i Bah Duh ryngkat bad ki khun ki kti, ngi kwah ban pynkup burom ïa kine ki executive member baroh kiba mynshem snem ruh ki dei ma ki kiba trei shitom, mynta u snem ruh ki dei ma ki kiba trei shitom, hynrei ngim ju ïoh ban pynkup burom ïa ki. Te mynta ha kane ka khyllipmat nga khot ïa ki executive member naduh president, secretary bad ki executive member baroh khoit ba ngan ïoh ban pynkup burom na ka liang jong nga, na ka liang i Bah Duh bad na ka liang ki khun baroh arngut. Te nga khot shakhmat ïa ki executive member baroh ba kin wan shakhmat ba ngan ïoh ban pynkup burom ïa phi. Working President jong ka Lieutenant Maitro. Nangta shi Working President jong ka Nongshken MDC Constituency, Kong Hurmon Khapkai. Nangta i General Secretary, Kong Biangnam Suting. I Assistant Secretary, Kong Edrisa Kshiar. I Treasurer, Kong Mary Lang Nongrum, tang im lah ryngkat bad ngi mynta. Te ïa i Kong Thlida Marbaniang, Advisor. Kong ISP Nongrum, Advisor. I Kong Lanusha Khatari, Vice President. I Kong Irenda Surom, Vice President. I Kong Marisila Mopar. Executive Member. I Kong Paiki Kongse. Kong Christila Tynsong. Kong Jiren. Ine ruh i lah ban don ryngkat bad ngi. I Kong Juliana Hongkhlong. I Kong Baipaka Budon. I Kong Bilasmi Thabah. I Kong Riba Dapunlang Kongbo, ine ruh in don ryngkat bad ngi. I Kong Epifania Syngkren, ine ruh in don ryngkat bad ngi. I Kong Carolina Nongthlot. I Kong Lashem Kren Khonglam, Kong Thohrem. Kong Jingmun Khongjoh. Kong M Siwin Mawïong. Kong M Siwin Mawïong. Kong Forbidden Bura. Kong Forbidden Bura, Kong Pascalina Khongwir. Kaba ïadei bad ki President Secretary jong ki unit, namar ba ngi la ïa bun than, lada ngi wan. Jingainguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la ai ïa ngi ïa ka met kaba shai kaba khlaiñ. U la ïalam lynti ïa ngi, khamtam ma ngi ngi la ïa wan naduh na por nyngkong. Lada kam dei ka jingïalam lynti ka jong u, ngin ym lah ban poi shane. Te nga ong ïa phi, nai peit sha ka dur. Na ïing te nga la leh style ba la sah sniew ba ka dei ka Mother's Day. Jang siam ruh nga la jied da ka best ka. Hai jingbakla lynti, nga ong nga la nong ngan poi ne ngan ym poi hapoh Pynursla. Nga sngew ki sniew la long kum ba te aniam. Te ha kane ka por nga ai khublei ïa i chairperson jong ngi, Kong Barihun Mawkon. Ha ka ktien Bhoi jong ngi ngi ong ïa khun bara. Ha ka por kaba ngi pynlong ïa ka Mother's Day ha ka 11 tarik, ngi pynlong haduh hapoh border Assam. Ïa ngan wan synran lem Kong Rit. Kaba jngai ba nga la pynsahkut ïa i hapoh kti. Ïa ong ka program ka jong ngi hapoh Pynursla ruh kin hap ban wan. Te ngan ong em ruh ym long, ngan ong ka wan ruh ym long. Da ka burom ha katu ka sngi ruh nga wan ha katu ka jingkhlad noh jong ki Bah Aibor. Ynda ba nga ïohi ïa ka lynti nga ong ani nga la babe ba nga la kular ban wan ïa ka Mother's Day. Te hynrei nga ong ngan long katba long, jia katba jia, nga ong ngan hap ban pyllait ïa ka nong jong i Kong Hun ba i la wan ban ïarap ban synran lem ban pynshai ïa ka Mother's Day ka jong ngi ha katu ka sngi. Te khublei shibun ïa i Kong Barihun Mawkon ïa kaba phi la khot ïa nga ha kane ka sngi burom, ka sngi bakhraw jong ki longkmie ki jong ngi. Hooid, kam da dei eh ka sngi 10 tarik mo, ka dei ka Mother's Day ka jong ngi. Hynrei ngan ong ïa phi, every day is a Mother's Day. Man ka sngi ka dei ka sngi burom jong ngi. Te mynta ka sngi jait ba ngi la rakhe hangne, te nga sngew ïa kaba shuwa ïa kaba ngan address. Iwei pa iwei, don ngin ïa khap kti shuwa ne, na ka bynta ïa lade ïa u Blei. Shibit la kham syep sha Bhoi bad sha Pynursla jong ngi, te mynta ïa kem kham. Kane ka khmat jong nga kan sa mih syep. Kine kiba nga thoh ka pen hangne, tip nga ïohi ne ngam ïohi, lada nga kren kumno kumno sngewbha map ïa nga mo. Nga sngew ïa ka ban ai ïa ka jingkhublei kaba kyrpang eh ïa i guest of honour jong ngi. Ha ka jingshisha la thoh ïa nga ne chief guest. Ha ka invitation card te ym dei chief guest. Hynrei hangne te ngi ba la kylla chief guest. Te hynrei sngewbha khublei shibun phi la kylla chief guest ïa nga. Hynrei ka jingwan ka jong nga hangne chief guest, chief guest ruh nga la kwah palat ïa ban wan ban ïakynduh ïa ki paralok longkmie ki jong ngi hangne hapoh Pynursla. Te khublei shibun ba phi la ai chief guest ïa nga ha kane ka sngi. Te hynrei nga ong mynta ka sngi hi kan dei baroh ki paralok longkmie kiba don hangne, i Bah Dei Rangbah, i shong tang iwei i Bah President jong ka block, i Bah, ade hap ïa khmat shuwa i Bah Babu Emlin Khongstia, dei ba. Khublei shibun ka jingïadon ka jong phi ka ai mynsiem ïa ngi ki paralok longkmie. Ha kane ka por nga ai khublei kyrpang ïa i Guest of Honour, i Kong Bobby Tariang, ngi la ïadon mynshuwa hapoh ka UDP, ngi la ïathied bom tang ka bom jong ngi ka la pait. Mynta ngi la ïa poi shapoh ka party kot, ka party NPP, ïa kyllon hajuh shi hajuh. Nangta ïa i Kong A.M. Kharsyntiew. Khublei shibun phi la dei shisha ka kmie na pdeng ki kmie. Ïa kaba ki take care, ki sumar ym ïa ka ïing ka sem la jong, hynrei ka ïing ka sem ban urshla. I Sir Prestone, i dei ba don bok na pdeng ba don bok, ba i ïoh ïa ka kti kamon ka kti kadiang ban ïa kit, ban ïa bah lang, ban ïa sngewthuh lang. Nga ïohi ka por kaba phi post dur bad ki longkmie iwei pa iwei phi da don por ban kdup ïa ki, phi da don por ban khublei ïa ki, kane ka pyni ba phi tip ïa ki da ka kyrteng, phi tip ïa ki nongtrei, phi tip ïa ki nongïarap kiba ïadon ha syndah bad phi na ka bynta ka jingïaid lynti, na ka bynta i Sir Prestone Tynsong iba ngi ïa burom ngi ïa ïeit bad ngi buh ïa ka jingshaniah ha i. Nga ai khublei kyrpang ruh ha kane ka por ïa i Kong Probity Nongpluh ba la long kum ka hynmen rangbah ka jong ngi. Nga la khot ïa i ban wan shatei, ong ade ngam lait, Kong Rit. Ym lei lei ngi la ïakynduh hangne Kong, ai khublei kyrpang ïa phi, ka jingdon ka jong phi ka ai mynsiem lang ïa ngi ha kane ka por. Are sla ngi ïa sngap mo. Da hap ei ei. Ba shu kynjah beit jar beit. To i Kong Robi, i Kong Obi Tariang i ong ba i dei businessman, nga te ngam nang ban kren. Te nga te nga dei politician tang ba ngam nang ban kren, kaba nang i Sir Prestone sngewbha wan sngewbha. Kat kaba mih na ka shyntur ka jong nga kaba hap, kaba wan ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga ngin ïakren ban ai mynsiem iwei ïa iwei. Ha kane ka por nga sngew ruh ban ai ïa ka jingkhublei ïa ki NPWF, National People's Women's Front, kiba wan lyngba ka state. Ngan ym mention shuh da ka post ka jong phi, ki don hangne i Kong Biolinda Lyngdoh, iba dei para candidate ha kane ka term kaba la leit noh. Nangta hangne ngi don i Kong Dame, iba dei i state, dei district president jong ngi, i Kong Emi Camelia Kahit, ngi ïoh shisha ka general secretary, ba sah, ba shemphang, ba don idea, khublei shibun mi, ki la ïa don bynta ban ïa noh synñiang na ka bynta ka Women's Front ka jong ngi. Hangne ngi don ruh ïa i Kong Dora. Nga dang phah ïalam lynti ïa i mynne namar i ong ba i lok jong i dei nangne. Ai kata ban ïalam lynti ïa i namar nga pyrkhat palat ban poi sha kata ka program. Nga shim pass ïa i poi pat hadien. Ïa ka team ka jong i kaba ïa wan lang bad i. Ka team jong i Kong Nongpluh, ka team jong i Kong Dame, i Kong Bayo, ngan ym lah ban jer kyrteng ïa kiwei pa kiwei, ki donkam ïa kaba ngan address, la dei ban address, hynrei ïoh kata ka por kawei ka long ngam da tip bha ïa ka kyrteng, nga ai khublei kyrpang. Jingmut khongjoh te dei ba ïarap ïa nga. Te i Kong Jingmut khongjoh shane te ïarap ïa nga, te Sir Prestone te ngam tip. Te nga pat te nga kyrpad i Kong Jingmut khongjoh hangne ban ïarap ïa i Sir, ban ïa kied ïa bah, ban ïa trei ryngkat ryngkat. Namar ngim ym ïoh shuh briew rangbah lait na i Sir Prestone. Ngim don MLA, nga napoh napoh nga shu long MLA beit ïa i man man ka por. I Kong Ang ba i khot ïa i mo, teng teng la thait peit ïa nga ba poi shi poi. Oi, bym don MLA leit pynlong MLA ïa i. Ma phi pat de ba phi long kiba don bok, phi la ïoh ïa u MLA. U MLA uba sah, uba shemphang. Lada ngim jer, ñiew tang ïa kiei kiei kiba ngi ïoh. Mynne ïa bakla lynti, ka surok thymmai suda. Kaba dang tih thymmai suda. Haduh ngi la ïa bakla, ngin ïa leit shano. Haba khadduh ngi ïa kylli lynti lynti, teng teng ïa ap na kata ka daw ba ngi sa slem. Te kane ka por, sa shisien pat nga ai khublei, nga ai burom ïa phi baroh, ïa kito kiba la ïoh ïa ka jingpynkup burom. Ki don ruh kiba dang samla, nga ïa kito kiba la ïoh ïa ka award. Ki don ki nongkhein ki jong ngi, ki don ki ASHA ki jong ngi. Kaba mut ba phi la dei kiba kyrpang, phi la noh synñiang ha ka imlang ka sahlang, bad phi dei hok ban ïoh ïa kane ka jingpynkup burom. Nga sngew ïa ka ban ai ka jingkhublei kaba kyrpang eh ïa ka National People Women's Front Pynursla Block. Na ka liang jong i kong la pynkup burom ïa phi, oi, i dei dak i barit. Hynrei ka dei kaba i ithuh ïa phi naduh ka dohnud bad ka mynsiem. Nga itynnad palat ïa ka jingpoi pyrkhat ka jong ngi, ïa ka jingsngewjaiñ ka jong ngi, lada im ïeit ïa phi, im burom ïa phi, im sngewjaiñ ïa phi, nga tharai kane kaba in ong haduh ban da pynkup burom. Oi, i long i dak i barit. Hynrei Kaba kongsan eh ka dei ka jingïeit lane ka heart contact kaba naduh ka dohnud bad ka mynsiem. Te kane ka por jait ba nga wan ha ka Mother's Day, kong Pyrthei kong Rit, ka la klet. Te ngan phai khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka Mother's Day. To. Wat la ka Mother's Day ka jong ngi la rakhe ïa ka ha ka 10 tarik, hynrei kumba ngi ong, every day is a Mother's Day na ka bynta ka jong ngi. Te kane ka por, wat la ka la slem, kam dei pat ban pynkynmaw ïa nga bad ïa phi. Nga actually long kumba long da me. Real mother te ngam pat dei, khun la jong kam pat don. Te hynrei namar ba ngam pat don khun imat, mynne mynne dang khun itai iwei i khun thaw ïa nga. Nga sngew ki khun jong kaba heh ruh ki dei ki khun jong nga, ki khun kaba rit ruh ki dei jong nga, ki khun thaw ruh ki dei ki jong nga. Ïa ong Kharit, ong ani kata ka khmat jong nga i accident bapli, lang snam ani i phone ïa nga. Ïa, ïa la dei ruh nga ïam lang. Te nga pyrkhat mynta nga ong nga, wat ma nga ka dei tang ka kharit nga ïam, sa katno lei ma phi kiba dei ki kmie ba kha ba pun, khyndai bnai ïa ki khun. Te na kane ka daw nga sngewthuh hangne, ma nga ka bym don, ba nga khlem pun nga khlem kha. Nga jaw ki ummat ban i ki jingshitom jong u khun. Khamtam lei na ki katno ki kmie ki kpa, ki kmie kiba pun kiba kha khyndai bnai, ki shah shitom, ki sacrifice na ka bynta ki khun ki jong ki. Te na kane ka daw, na kata ka daw ka pyrthei baroh kawei ka rakhe pyndon burom ïa ka 10 tarik jong u bnai May, ka sngi burom kaba kyrpang jong ngi ki longkmie. Ka kmie ka dei ka nonghikai kaba nyngkong eh. Shuwa ba ki khun ki jong ngi kin poi sha skul, shapoh LP school, shapoh nursery, mano ba hikai nyngkong eh? Tang ba mynta ka mobile ka la don. Shuwa ban hikai skul na mobile ki la don ruh baroh. Te dei ka nonghikai kaba nyngkong eh ka dei ka kmie. Ka paralok kaba nyngkong eh. Nangta the strongest support system in our life. Ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ha ka por kaba nga duh noh ïa i mei jong nga, nga sngew shi sngi ar sngi pat nga sngewthuh. Shi snem nga sngew ba nga shu her suin ba nga la duh ïa ka kmie. Kata ka dei ka jingïeit jong ka kmie. Te na kane ka daw, kata ka dei ka jinglong kaba kyrpang eh jong ngi ki kmie. Bad ngi dei ma ngi ki nonghikai na dong sha dong ïa ki khun ki jong ngi, kumno ha ka jingnang ka jingstad, ha ka akor ka burom, bad ha ka por ba pynïaid nyngkong ïa ki khun ki jong ngi. Ka don kawei ka jingong, there is a beautiful saying. God could not be everywhere and therefore he made mothers. Hynrei U Blei u don, hynrei tang kumno ban lam jingmut ïa ngi. Ba U Blei iwei pa iwei ki khun jong ngi kin ym lah ban take care, na kata ka daw u la buh khnang ïa nga bad ïa phi kum ka kmie. Man ka second ba ngin don bad ki khun ki jong ngi. Te na kane ka daw, kane ka dei ka jinglong kaba kyrpang kaba U Blei u la ai na ka bynta ka jong ngi. Ïoh nga klet shibit. Ki shait ong hana ba kine ki ummat ruh te phi, ki ong hana ki dei ki jingïoh kiba kordor eh jong ngi ki longkmie. Nga da ïohi, nga notice ha jaka ïa briew ruh ba kham ïam bait dei ma ngi ki longkmie. Teng teng nga man ba ju kham pyntngen ïa kitu kiba da ïam bha ha jaka ba ïap, ba ïap ba hangin ha sem, ïap bulok, ïap ki khun ki kti. Nga ong imat ïam. Ta la ïam. Ta ka mut. I tngen mo, i lan itu iba da hapoh ryndang. Te ta ka daw ki ong hana kitu ki tears, kitu ki ummat ba mih na nga na phi, kitu ruh ki dei gift, dei jingai sngewbha jong U Blei ïa ngi ki longkmie. Te kata, ngi dei kiba shibut shibor, ngi dei kiba tlot bor, u rangbah u dei 12 buit 12 bor, ma ngi te tang shibut. Tang shibor ngi don. Te kaei kata kaba pynlong ïa ngi ban lah, ban kit ïa ka ïing ka sem, ban kit ïa ka imlang ka sahlang, ban kit kam shnong kam thaw, ban kit ïa ka kam MPWF, namar ba ngi long gifted, ngi ïoh ïa ka jingai kaba kyrpang eh, na kata ka daw ngi khlaiñ bor. I bor te beri eh. Are ban kit khyndai bnai hi ïa i khun bad ban kha, ka jingsyllang nga trai ka por ba kha kam dei. Hynrei tang shibut bad tang shibor pat. Hynrei ngi lah, namar ba U Blei u ai ïa ngi ïa ka jinglong kaba kyrpang na pdeng kiba kyrpang ka. Te nangta ka dei ka longkmie ka leh kumno? Nga pynïathuh ïa phi jingïathuh kane ka lyngkot. Ne ïoh slem ne tu phi da ka slem kum lei lei ma ka jan. Ma ngi lei phra ne khyndai kynta ngi lei shi nga nga hap shim ïa ka por phi la ai jinggas ïa phi dia. Ïa la ka nong ïa phi ka don ka lei ka long phi ka ban buh ka pli. Ki don ki tai kiang um ar kiang um. Ta kitu ki khiew lane ki ong ki khyndew ne ki shadong. Ita iwei te i la pat i la peit khiew. Ita iwei te i la dang long tip top. Te ate nangtu i rah te i rah da itu i jingrah um ma shiliang shatma shiliang shadien. Ita iwei ba pat te kan da poi ha ïing te i la lut lut shiteng. Sa tang khyndiat i don. Te uta uba dap te u dap te ba phi. Te ita i ba leh ita i khiew da pat te i ong te i pat ba ong ni nga, I'm so sorry. Nga pan map na phi ba long ngam lah mo ban pynpoi um ïa phi haduh ha ïing ka um kaba dap. Ka ong em. Nga ong nga kam ïa lei nga ai khublei ïa phi. Phi ïohi ne em ba katu ka sait kaba ki leit ma phi kaba ki phai ma phi uta u khiew uba pat. Hana i la thung lypa i la bret lypa da ki shyieng syntiew. Te ka um ka hap, ka hap ïa itu ki shyieng syntiew, te ka jia kumno ki syntiew ki khuh, ki itynnad, ki ïoh um te man ka sngi na itu khiew ba pat. Kaei kaba nga mut ban ïalam lynti hangne ka long ba ka kmie. Teng teng haba khlad ma u lok. Ei, kam dei kaba suk. Single mother. Mynne nga ïohsngew ba ïong i kynhun ba don iwei single mother ba seng ïa ka skul, ki dei ki khynnah rit ba perform hangne mo, ba shah ka bynta jong ngi. Nga sngew ban congratulate ïa kane ka longkmie. Single mother ban seng ïa ka skul kam dei kaba suk. Te ka dei kata kaba nga mut ban ong hangne ka long ba ka kmie ka pynkylla noh ïa kitu ki unfortunate incidents. Ki jingjia kiba sngewsih kiba ym lah shuh. Hynrei ka wad ki lad ki lynti kumno ban pynkylla ïa kitu ki jinglong kiba sngewsih, kiba long, kiba tang noh ïa ka bor sha ka jinglong positive. Ka kmie kaba stad. Lada ngi phai khyndiat sha ka Baibl ruh ka ong kumno, i kong Dora iba shait ïa ïathuhkhana iba smat bha ban pule Baibl. Ine te i long all rounder phi, ïathuhkhana, ïathuhkhana, award la ïoh. Mynta te i leh shim award na phi na poh Japan, i dei i artist. Te i ruh i pen, nga peit ka ki painting jong i tip top. Te ka award ruh i dei Miss, Mrs India, ka dur na i ha ïing jong i. Are i mat biang te phim shu ïa thap ki award te nga te ngam don. Te nga shu ai ïa phi tang dei jingthap ki. To paralok longkmie ïa thap ki. Te kane ka dei ka longkmie kaba stad. Ka longkmie kaba stad ka tei ïa ka longïing longsem ka jong ka. Ka longkmie pat kaba bieit, kaba kham duna, kaba kham bym da ïohi jngai, teng teng lyngkot ki jingmut ki jingpyrkhat. Khamtam lei lei ha ka dustur Khasi Khara ka jong ngi. Ka longïing ka shong hangno. Nga ka mihkhmat hapoh District Council ka hap ïa phai khyndiat ita. Mano ba tei ka longïing? Ka kum ka riti ka dustur, ma ngi ki kynthei Khasi ngi dei kiba don bok na pdeng kiba don bok tang. Kane ka dei ka jingkordor jong ka kmie. Te na kane ka daw ma ong ïa phi, man ka step, mano ba ki dang step na ka, da dei da ka burom. Hati mo ba ki long pa ki dang step. Isa isa ki shai ki na mata. Ngi te la long kum girlfriend, boyfriend de, tang tang ba ma ai ba ban pynshai ngi ngam da ju pang ïoh sha. Ngi te long na. Te nangta ka thiah ruh. Ka longkmie ka thiah haduh ban da ïoh thiah dihkhun, ka check shuwa ka jingkhang. Pyndep shuwa ka lait. Namar jingkitkhlieh don na la jong, ka lait ruh hap da ong ïoh kiew than ka dei lait. Ki khun ki ïoh thiah, ki ïoh thiah. Kata ka dei ka responsibility jong ka kmie. Lada ngim ïoh tang te ita, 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 na ka dei ba leh tang. Kata ka lam jong ka longkmie. Ka dei ki nang don shibun ba ki te phi sngewthuh. Ma phi lei phi long kmie, nga dei nga shu ap kmie. She may get tired, but she never get tired of living and loving her children. Thait ka la, thait ka la. Shibit phin da wan nangne na ka program, la kha sa ka met. Ka jingïaid lynti kaba jngai. Poi ha ïing teng teng la shu kwah ïa aram noh jai. Tang ba dang hap ban peit ka jingta, dang hap ban peit ki khun, ki shitom ne, ki biang. Tang mynta ba phi ïohi tang katno kynta ha ïing ruh teng teng ka jingmut jingpyrkhat ki don hangne. Tang ba khyndiat pat ki kynmaw ïa ngi, ai, kitu ki jaiñ don ne don ne ban ïoh sngap. Ka dei kata. Kata ka dei ka jingkitkhlieh jong ka longkmie. Te halor jong kane ka nongrim, ka kmie ka take care ïa ki khun ki jong ka naduh dang khang haduh da ki la dak 50 snem kin wan kai ki khun ha ïing ruh. Ka la ïohi jong nga, nga kynmaw, ka kynmaw, nga pyntyrsha, ka kynmaw ka nga la khnang. Ong bang ma ka jia. Ong ka sha ïa, ong ka jia. Dustur jong ngi Khasi da ka jia ka dei da la ka dang ka dang ruh dang kwah ba ngi mynne ngi ïa bang jia te hapoh ïum tu. Hajan soh ryngkang ka bang ha. Te namar dang ong ba ka dang jai kini kpoh te la da. Tang ba long dang kwah bang tang sa khyndiat. Te ka kmie ka jong ngi ruh ka ong da ka la ka dang ma ka dang ruh i long. Are ïoh me bang jia ka res. Long ma la dep. Tang ka kmie dang kwah i ban tyrwa. La 50 snem la tip em u khun u kdang ne u kdang ruh. Tang ka kmie dang kylli ïa. Kata ka dei ka jinglong kmie, kata ka dei ka dohnud kmie. Ong ki la bam ne. Ynda ba leh ïa kmie la ïoh lok sha sor Shillong nangne na pdeng nongkyndong da la poi ïing ruh da kynmaw. Me la poi sor ïing. Phi shait kylli ïa me kata. Katba ym pat thiah ki khun, katba ym pat poi ki khun, katba pat poi ki khun, ngi buh hostel ïa ki khun ruh leng ar pisa. Dang buh hostel ruh ngi kwah ba ki khun ki jong ngi kin nang kin sah. Ka kmie ka naduh ba sdang naduh dang siat haduh ban da miet in leng ar. Tang ba kane shi por ba at least sa 5 minit, 10 minit, 10 nga ym kren shuh, sa 5 minit te. To ki let us enjoy. This is Mother's Day. Ngin ym tension shuwa sha ngi sha sem. Ngin ïa muja shuwa ma ngi para lok lok kmie hapoh jong kane ka dorbar hall ba la pynkhreh i Kong Hun. Khublei shibun mo Kong Hun mo. Te nga skul nga thied ki juti skul, nga thied ki uniform jong ki khun. Bad kaei kaba nga sacrifice ïa lade ha katu ka por mynta ki la long briew. Bad kaei kaba nga la leh shitom, kaei kaba la sacrifice ïa lade mynta ki la long kumne. Kata ka dei ka sacrifice kaba ka kmie ka dei. Te nga shu lecture nangne kaba ki la dei ïa mynta tu kita. Tang kata ka long tang kum ka jingpynkynmaw ba. Mo. Te kane ka por nga buh ïa kane ka jingpynkynmaw ha phi iwei pa iwei. Hooid, ka da ban ïathuh kata ka long emotional dei em na ka bynta jong ngi ki longkmie. Te hynrei ryngkat bad kata pat de ha kane ka sngi pat de ngin ïa pynkynmaw, ngin ïa ai mynsiem iwei ïa iwei. Katba nga ïa kynti nga dang ïathuh khana ba kine ki paralok kiba ïa wan ki ïa ai mynsiem ïa nga, ngi ïa ai mynsiem markylliang. Ngi don la ka jong ka jong ka profession, ngin ym lah ban shu ïa long politician sah, ngin ym lah ban long tang kita ki artist, don tang kiba long gifted, ym don ki businessman baroh, kum i kong Obichariang ngim lah. Te na kata ka daw U Blei u la ai pat ïa ngi ka sap kaba kyrpang iwei ïa iwei. Te hynrei ha kata ka jinglong ba ngi don ka sap kaba kyrpang iwei ïa iwei pat de, kaei kaba ngi donkam ka long paralok longkmie. Ngin ïa ai mynsiem kylliang iwei ïa iwei. Kata ka dei kaba nga kwah ban pynshai ïa phi ha kane ka por ba ngin ïa support, ba ngin ai mynsiem, ba ngin ïa kyrshan, ba ngin ym da beiñ da khoh. Teng teng para longkmie ruh ha ka jaka kaba ngin ïa ai mynsiem, i don namar ban judge lane ban bishar ïa kiwei ka suk. Hynrei ngim tip kaei kaba kata ka paralok longkmie ka marjan ka jong ngi ka mad ïa ki jingim. Lada ngin ïa plie jingmut, lada ngin pynlait ka por, ngin ïa na mynta tang ba mynta ngin la ïa beh kam ka la. La shu ïa bun kam. Hynrei lada ngin jin la don ka por ngin ïa syllong, ngin ïa kren, ngin ïa ai jingmut, ngin ïa ai mynsiem iwei ïa iwei. Kata ka dei ka support, kata ka dei ka jingïa ai mynsiem markylliang. Te bad ong ban kren shibun, lada ngan kren bun ruh hangne shu lehraiñ ïa i Kong Dora, i dei ba shemphang bha ha kaban ïadei bad kano kano ka subject. Te hynrei hangne nga shu kren jait ba nga la wan hangne, phi la ai lad ïa nga ban kren, nga shu kwah ban ïa pynshai, ban ïa ai mynsiem lang ïa phi iwei pa iwei. Te hynrei tip kam tip, ka dei ne ka lait, ka long ne kam long ban ïa kren hangne, ka dei ne ka dei ka Mother's Day. Tang hangne ka dei nga ïohi ka symbol ruh ka dei ka symbol NPP, ki dei kiba decorate hangne ruh ki dei ki lama jong ka NPP. Ka dei ka National People's Women's Front. Kaba mut kane ka front ka dei ka tnat treikam jong ka party NPP. Te nga mut ong kumne te phi ba kane election. By election ka la dei hajan. Te une u candidate jong ngi ruh ngi te la ïa pynbna. Phi la ïa tip em baroh. Ki shu ïa pynmong khlieh. To, ïa pynmong lem ïa nga dei mano. Da ong ko te ba hura ke. Da dei ba phi pynong te nga da ai award ngi nga don biscuit ko. DRL Nonglait. I dei mama jong i kong Bayo. Mynnin nga dang ïoh ban ïa synran lang ïa une u riewrangbah, ïa une u candidate jong ngi. Ngi ïa leit hangtei hapoh Ïew Mawhati. U ong uta uwei u riewrangbah. I ong phi tip ne em kong Rit. Hana kine kiba la pass PhD, hana kim ju don shuh. Ka jingdon ha ki thied snam jong ki kam don shuh. Hana ki long jai jai, ki long kum ba tuid ka um. Nga ong are nga ong ki long kumta se, namar ïa lade ka PhD. Te nga ong, oh, ka long kumta. Te hana une u candidate jong ngi nga la ïoh hana uba jai jai ba ha phi. Hana ïahap shisha bad kata ka jingpule bad kata ka kyrdan kaba u ïoh. Te nga ong, oh, kumta mo. Da la mynnin. Tang ba shuwa kata te nga la ïakynduh ïa i hapoh party office. Ïakynduh hapoh party office ngam pat ju ïoh ïa i ban ïakynduh mat mat in reality ha ka pyrthei shisha. Te hynrei nga shu ïohi tang ha ki social media. Nga ap ïa ki spah bad tu ha ke. Te i ong, i la ïathuh lypa ïa nga, i ong kong Rona, sngewtynnat ïakynduh bad phi. Tang shu ong kong Rona ïa phi, ade ka jingsngewroh ita i mynsiem la jong. Bad uta u candidate, kat u Doctor DRL Nonglait un ithuh ïa nga. Te i ïa ba phi hangtu ha khmat party office jong ngi, nga ong hato sesar ïa sha dud long ïa long kong Rona. Ka jingsngewkhan. Nga shon ïa i dur, nga post ynda hapoh ïa hapoh status, bad status, bad Instagram, bad Facebook, bad Facebook. Ade, i wan ka thumbs up te phi, ade ka jingsngewroh, ka jingsngewkhan. Ïa kong Rit mynta ka sien te ngi kyrshan te ïa i candidate jong phi. Nga ong biang, biang palat, nga ong. Te kaei kaba nga mut ban ong hangne ka long mynnin nga dang ïakynduh ïa ki markhmat, mynnin te nga ïakynduh slem, katto ka sngi te shu ïoh ban post tang ita i dur. Mynnin ha ka por ba i kren ïa ki paidbah, kaei kaba nga lap na une u riewrangbah ba phylla. Um ïalap bun te, um da canvass election bun. Kaba bun ka por i la shu sneng, i la shu kyntu, i ai jingmut kumno ban kyntiew ïa ka longbriew manbriew, kumno ban ai mynsiem ïa ngi ki longkmie, ïa ki riewrangbah, ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Uta u dei u Doctor DRL Nonglait. Te nga mut ban ong naduh mynne nga la ong ïa phi, to na ka bynta kito kiba dei NPP te la kham sngewbang. Te hynrei na ka bynta kito ki bym dei NPP ruh ïoh ki ong ade ki ai award ïa ki ban ïoh canvass election te ka bynta te ki kong Rona. Te hynrei nga ong nga kumne ban pynbor te u lah. Te hynrei ban ong ban ïa pynshai te nga tharai biang hi mo. Ne nga ïa thait ïa tu. Te ba thait nga sangeh noh nga la hap sngewbha te. Te kata ka ong nga ka khyndiat nga kyrsiew ne, ne nga tang la wan naduh Nongpoh te la ka tharai sngewbha. Ong ïoh la kren ïa kham bun ne shyntur ne ïa te na kata ka ong nga khyndiat te nga pynsngew ïa ne nga pynsngew ei namar ba kine ki longkmie ki don. Te na kata ka daw nga ong ïa ki. Bad na ngi ki longkmie nga tharai i South Prestone i jop bha ba ki don ki longkmie. Te nga ruh nangne nga la ïoh nuksa nangne na pok ka nuksa shipit nangne ngi ruh lashai ngi don public meeting. Hangti i wan i candidate jong ngi te i Doctor DRL Nonglait. Lashai te nga da pynsngew na kito ki longkmie te ngi ruh ngi dei ban long. Mynne nga leit Pynursla ngi ruh ngi dei ban long kum ki longkmie hapoh Pynursla. Ngan da pynskhem noh da ki longkmie, ngan da tak sendon da katu ka glue stick kaba ki ong, ngan pynlait shuh ki longkmie. Te na kata kata lada ma ngi ki longkmie hi da ngi dei ba kane ki shibut ki shibor ruh. Ban ong ha ka kam pynïatylli te wan mut ba ha ba ki kham ïalap ba. Te na kane ka daw nga ong ïa phi ha imlang ka sahlang ma ngi ha ïa ka ïing la lah ban teh la kam te phi ngi long boss ma ngi te da ba ong kumno kumno. Men pa da la dep ba la ïoh bai ba la ong ha ai ïa ngi. Dei ma ngi te ban ïa ka no ba bai ïa ka no bai ha. U shabuk jong ka ïing u don na ngi. Te lada na ïing ngi la control ruh ba ha shnong ka thaw ruh ngi don. Te na kata ka daw ngan ïa aïu kein ïa ngi ba ngin ïa pynliew jingmut. jingmut ïa une u doktor kum u MP ha kane ka ward kaba mynta. Te phi la ïohi une u dei u doktor, u doktor kot. U dei u doktor ba ai dawai. Namar haba u dei u doktor kot, nalor nangta nga ruh ngam da peit phan ki ong ba ka ktien Khasi kan rung noh ha kata ka khyrnit kaba khraw. Phi la ïohsngew ong lyngba ka social media ba ka ktien Khasi ka la dei ka official language ka jong ngi baroh. Te ka donkam ba dei une ka nongkyndong te ka English te kham ïa ïoh te phi kham ïa duna bha. Te tang ki skul kiba don ha sor te ki kham ïa tbit. Te na kata ka daw nga pyrkhat shi pyrkhat ma nga balei ïoh ba ngim ïoh ïa ki IAS, ba dei ngim ïoh shibun kine ki MCS, ki IPS. Namar ba ngi kham jynjar. Jabieng ka don, tang ba ha ka English ngim long fluent. Hynrei lada dei ba ki phah pyrkhat ïa ngi, ïa nga ruh ki dang phah ka pass election da ka phareng te ngan ym lah ban kren kata. Te namar ba ïoh ban kyrpad da ka ktien Khasi la jong te. O phalut katba mon long beit. Te une u doktor, une u candidate jong ngi na ka party NPP, u dei uba la champion bha ïa kata ka issue ban pynkylla official language noh. Kaba mut ba lada dei ba ngi ïakhun ïa kita ki exam bapher bapher, competitive exam, ngin da thoh essay da ka ktien la jong ruh long, lada ngi jied ïa une u MP, khnang ba un pynkylla noh sdang, un pynrung noh sdang ïa kata, ha kata ka khyrnit kaba khraw, ïa ka ktien Khasi, ïa ka ktien Garo ka jong ngi. Ka long ka jingmyntoi bha. Te na kane ka daw lada ngin pynsep ei ïa kane ka lad, ngin pynsep ei ïa kane ka kabu, ïoh kiba beh pat. O, ban da dei kane ka MP ba la dep, ngin jin da la phiah ïa utu la biang. Ban ïa kaba beh bir por, la bha ba ngin rai noh mynta hi, ba ngin ym babe shuh. Ngin thep ïa une u candidate u jong ngi. Lada phi ngeit nga tharai, phi lada dei ba i wan i doktor DRL Nonglait hangne hapoh Pynursla, peit tang shisien. Ong dei em i shu khlem ïa itu i kong Rona ba i ong ba i biang haduh katta katta. Ïoh phi ong ba nga shu pynkhlem ma nga. Da dei ba i wan shane pynlut por, leit sngap ïa phi, phin sa sngewthuh ong khlem kaba i ong i kong Rit ka dei kaba shisha. Te ha kane ka ward kaba breast screening, ki cancer, ki breast cancer, kiba bun ki jingpang kiba ïakynduh, kiba buh kiba bun ki mat. Te kumta naduh mynta u snem nangne shakhmat kumta ngi ngin wanrah man la u snem ïa ka medical camp kaba ngin rah ïa ki doctor specialist kiba na sor. Nangta kaba ar, ngi tip ruh ba ki imlang sahlang jong ngi ki don bun ki single mother, ki kmie kiba tang kawei kiba ïap noh ki lok, ki bym don shuh ki nongkyrshan ïa ki, kiba trei shitom ban pynlang pynstad ïa ki jong ki khun. Te naduh une u snem ngin jied kumba 10 ngut kita ki single mothers ba man la u snem ba ngin ai jingïarap ïa ki, la ka long ha kaba thied kot ki uniform lane ha kaba ïalap ïa ka bai skul jong ki khun jong ki. Nangta kaba lai ka, na ka liang jong ngi NKWF Pynursla Block, ngi la don kpa ka society hangtei, ngi la don ka office society hangtei. Ngi khnang ban ïarap ba ki longkmie jong ngi kin ym shu shong ha ïing ban shu ap da haba ki la ïarangbah la ïatymmen. Te kumta na ka liang jong ngi ngin ai ïa ka training skill development. Kiwei kiwei ki ai ïa kane ka skill development training, hynrei ki shu ai kane ka training bad ka shu kut noh. Hynrei kumba nga la ju pynpaw ha man la ki minit ba na ka liang ka society jong ngi ngin ai ïa ka skill development program, la ka shet ka tiew, ka shna tiar, ka suh jan suh met, bad hadien jong ka training, hadien ki la ïoh ïa ka certificate, kin ïoh ruh ïa ka start up. Te kine ki long ki lai tylli kita ki bynta ba nangne shakhmat ngin leh na ka liang ka NKWF Pynursla Block.